yakni benta jong kubor la wanras phi daga fatafat online shopping store. UMLA ka mulai uba PT Sokme bat ki he PWD bakan thup yo assistant executive engineer uba S litep bat armut ki wei ki balaya sunlalang henden ka singi ka apsa trik unai tung kila jurep ya kalenti singkien bat ki surok ki bala jot athai hakathan naga benda ban maramat pen bhano eki haga jing jurep ya ka mulai umjur ladon ringkat urang ba sinong uba klus kriam bat kinong kit kam sinong haba ajing kan hadien baladep jurep UMLA ka mulai ula pentip ba shen kin samaramot no ya borok ki surok apo kan kathan ki kan thup lu yak surok na motor warta ter shadow rinja de hak de step mentana ka lenga jonga ka long yidon ne po ya lenti bani pej na ka menta barok ki denti seken jong mulai konsuensi de hak bedi ka long bat ka hak bedi ka long bat na ka jipe menta ka long khamtam ile i ka long hang te po hang ni po jur ka baro ka jingjur slap ka long hak ni tiyo bla dep ka khando ka twa baka jing iting kalong mata kalong ba katu ka ying ba hang tong i baka bana kali ka jokara dang imle kloy da kali tu ka ying kala bantua de to hakan ka benta ka arli ka benta ka wei kalong na kali ka jonga hi kalong ba ni kren chwa kalong na kali ka jong ka pildi ka ba kin thawla quality kum do kalong ya ka ban snanam ta ka protection ni tu ka wall kana ka wei kalong majadana benta ka footpath ka benta ba dek ba ar kalong na ka benta jong ya tu ka ying ta arli di haju ke poru kalong ni ya na pengkreru na kaliang jonga kalong hakabedi na kaliang jong media scheme ya kaban pet na kapenta ka kam kerki tinggal i kalong hakbedi bumjur kalong ka jon kam kerki kalong ya kaban na kaliang jongan ikhmat kalong ya kaban sna kalong ya na ka kero dengan ya persyang hi ko ang mata la kadin na kaliang ka puldi dan na kaliang jong ka meli media scheme kata ka dewi kawe par hakabedi bagan ni kapenta kalong ko aban kentu ki ba jog nong song snong jog mulai kon si hi barok we lakade gelong nang ni han mulai proper lakade snong le kendok pat kum bakalong matahi kalong ha ga jing sya kalong nakaliang jong ka nakaliang jong ka central division pildi kala pakre kalong ya ban repair ya ki lenti barok ke bede jong ka ni mulai pelun kata nakaliang ka silong central division bat sien ngis bat sien tada slap u ailat ngin so repair no ya barok ki lenti sekin ki ba jot ki bapram tadang ta ki bala lang ngisna thamai no ngisna ba kan repair no de ka benda ka ar ha ka bedi pede ka long na ka benda jongka na ka benda ka bypass division ka bangut na tu na tenda po jong motor siti ya ga turu ngila bu ki breu basyan na ka le joki ki sa repair no ka long ha ka bedi ka long da mata ka tu nanti par kum ju no musing sharum ki jaka nong kandong pa na ka le musting division ka long ba ka na ka le ka jokaru ngila bu ki breu ka ba na ka le joki du kan repair no ya ki surok barok teka mengut menta ya barok ki lenti sekian ki budget bapara ka brejo mulai konsensi la ka de jong ka silong television la ka de jong bypass division la ka de musting division sian ngin sa repair no